Kubor nakaslem jong unongsan hima. Pede Zindabad! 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 Pede long live! Long live! Long live! Pede long live! Long live! Kumba Jule aman usnam ka Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Association Shillong mentakasni ka shitarik ujamang arja arpusaw kala penlong ya kasngi rakhe jong kinong tre lani ka workers day bat ya kanila ju penlong ha ka shitarik ujamang ka batip ru kum ka mede kadai kasngi ban pen kan mau ya ka jingno asenyang jong kinong tre ha ki benta ba pher bat ha ka ju ka por ka jing ya khun bandawa ya ki hok jong kinong tre ka badai banlong mar ka ju ya baro Kamede kadai ru kasngi baki nong tre ki judawa ya ki hok jongki bat ka jingkan mau buram ya ki nong yalam ki bala penyo ya ka hok ban tre tang pra kanta shisngi hakani ka jingalang ka balingkot ka bala penlong ha ka jaka peniang kali jong ka additional secretariat layu I katu kani ki jingkran bakan thup na u general secretary ka Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Association Shillong uba Edward Lynching u president ka union u JL Das na lor kiwe ka Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Association Shillong kadai ka kenhun jong kinong tre ka bajupan sngawru ya kijing kum kajing kiu dor ki mar ki mata kajing penyo bai bam ya baro kajing pen kiu ya ka bai bala jong baro kinong tre balasngi bat kajing shngan na kabenta jong ki nalor kajing dawa ban wengno ya ki an ki balong persya ya kinong tre bat kiwe ki man kumban pen kan mau kajing rakhe ka baning kong ya ka mede ha India Lapenlong haga shitarik ujamang syajar khandai spa arphulai ha Chennai kebalapan bet da Labour Kisan Party of Hindustan. And by tomorrow we will celebrate it and we will send the copy to the respective press. Because on the spot we have adopted some resolution and that declaration that we have first house special resolution were adopted that will be circulated tomorrow. Is being celebrated here in our state in memory of our past leaders, the one who have committed their life for the betterment of the employees. We are enjoying 7 to 8 hours of our working day. Each day we are some institution, some establishment are working for 7 hours. Some are working for 8 hours. This is because of their efforts. So, but of course we have many issues in our country. Mainly is the inflation, kajing kiu dor, nang ta kajing bang yo akam yo jam kisamla, ipai hang ni ako kejela jong niru, bun ki hamtam kena samla, bun yang ki brain drain mo, ajaka bikin song kin yatrai hang ni, sarkar ka di ban le kin na menta kini kena samla. The government should do something about this young generation. They study and they don't have a job. Who is supposed to create a job? There should be someone who create a job. The government is a principle that the government is to create a job about healthcare. Larang ya keran sepangka dapat ikhya dor juga banlik sumar ban sutir syamjing ki baduk wat ki laki don kini ki bon kini ki genja insurance lani kini ka mega health insurance scheme bon na preng yung ki hangni po state jungi dang kanongut idang enroll babon kumba apo hari India hibur ako way dang tangkum balay 4% dang dep enroll apo kanika health scheme yung central government Ayushman Bharat. Di babon teman ikiran nilaring ikiran sa unemployment nipai tanghau arajar kadon kumba kadon life 4% mentakal cross yang 100% kadon unemployment kena samla abang ipai babon kijing kiba hakato kasien hakapor makadon apo bihar ngapoy bihar train yang to ari ngapai to kena looks long kajing pek
i nang istan kit ikam kuli begini tanah kelikai ngai keren kai yang kai itu nomor ba ka delay ka train dia anto tai keren kai tu kabar yang keli ngong ala pendap dikat dan pat dan tang hagan ga suppose nam kumbak ndai hajar tam na samla ki bakhami akam ni jam di phasi la dia de mano belong responsible dia kata ketika government dina kata daw ni kun ki wala hang ni po jela jong ni hadu mentah ki khamtam na jaj bandi jong ni basungsi bakim suku da e gam dia mano ba penyo ai ki ba bakin trai tang prakenta minimum wages mano ba ya ki dealing ba kini trade union kini ki organisation ki ba kumangi ki ba mi sakmat banlan ni lebih naga benta ka baha kamyan tingi semungu ya ki nongelam ki jongi ki ba mensua ki ba yakun nado ka tu ka por beling ki ma ngani media de adian beti phasi ya laingot kita ki kinong ya le persya ya ka sarkar ya kini ki kapitalis namar mentahang ni nado bakawan kan ka la neoliberalization bun ki jing ya ki kena samlah ya ka kam kayo kam yo jam bro sukiot baik dari pek haginung ni benta don tang outsourcing but contractual begini ki resolution ki ba nilabu am ka sni kilong ban penting ya ka price rise ni ban penting ni price rise mangala mbay ya karan bro sik tahi tang araja kat sound misuto kaptam lagi long kumi ka gas ke batang saus pan ka mata ka poi khatwis lajan poi khat arspa kamu lakan 6% arspa persen lai 4% ka kieu ikani ka niong kari ka kieu akat kieu ka anu ka benta ana ka kieu kari ka baliu jang ka pisah la ka dor jang pisah ka bangi kiet kan sendon yang kita kedor dari kamu ki dor ki mar ki mata kamtam ki essential commodities mutangi keren sepang ke dawai dasien ke kiu di kano persen su tang hakin ki spok sendam bakawan kene sarkar BJP laban keren kalong hakata rukom nado bakawan kene sarkar apa central government ki kiu dor kam mar ki mata dibangi penting melasya su kadba ka minimum wages pat apa dari kenya apa jelaj ni kalau tang around 350 dari minimum wages kini dibentah kiba wa ban pensmo sa sarkar ro le se sa ki brio tam ya ki try jela ki jongi ki parado prasnan ki jongi ki diban mi sakmat abang ngile ngani ni pelut na po ki pla na ki association la jong ban celebrate ya kanika media benrai min sotro patnang ni sakmat ba dai ke bangin le kanlong nang menta kalawai ke basadian ko blai sibon nga try ini ki benta ki bang ya keren company ka social justice social justice ni pag social justice nada ikut ti yang ti larang kila start kimyo kam jam aro kala di ke benta dari niong menta kieu kari ngi kari apa kinang buon kinong di kuai kinong di waidong kanang mi islam ha ya hukam abun kinong di waidong teh kajing syaba kieu kari kadi ben kieu lang sya kita cekan nong pendong lu kan de tang ni po posok ya semua sarong ba ni nang idon kali idon yu ring itu kan ni ke disparity of wealth jing di balang yo kio teknik kiba nangsha nyon kinangsa